Kasni rakhe jinglai lo jongkari India Independence Day kapa nyo Busan snem ningkong nung shap ngai ngu yo play try kundrat bul ai kari India jungi ya ka jinglai lo papura na kekti mender mentala nyo Busan snem ka jingku play pi baro ki badan ka state Meghalaya jungi nadu o chief minister jungi ki minister baro ajo state baro ki MLAs, MDCs, ki officers, ki DCs jong baro ki districts, ki ADCs, ki magistrate of the different districts, ki frontline workers, ki doctors, ki nurses, all health workers, ki ashas, ki police officers and prisoners, ki noyalam nyam befair, ki rang bachinong, ki sodashinong, ki NGOs, ki nohikai, ki kana college, ki kana school baro, ki kana red, baro ki kimi ki pa, but baro ki nong shong shinong, jangka state Meghalaya, kabading kong gajing kublay pi baro, si buramasok bakamen jangka jinglai lord. Nangta ka jinglai lord, kari India jungi, kalalong nyo Busan snem, menchwa, bon ki briu ki IT la ka jingim, nakabenta ka jingale banyo, ya ka jinglai lord, jang kari India. Day, ha ka khat santarik upna akos khat kandai spa so punyo. Kamen sim I ri bat ka jing kloi chong ki bobon, banyale bat banyap na ka benta ka jing lai loi, kalong yang I bangin yo benta ban im lai loi pura, bat ban sin sha de le di. Namar kata ka jing rakhe Independence Day jongi kalong bat kan mau puram bat ai ngu ikitu IT bat ki bala pai la ka jing im bagin yo jing im lai luat mangi ki nong shong shinong ki balai luat pura hakani ka por ba menta ngakit bok kriang bagin im purai ka mesem jong ka jing lai luat ha ka jing le jing kam baro ki briu ki ba khli yela ka jong ka jing im kata ka long ka jing lai luat ka ba shisha hakini ki asnam mentapat ngi im preng ka jing sha te brau how new knyang chingpang coronavirus COVID-19 ngim la ban im lai luat ko bagi dei banim ka yai ka yeng chungi ka trei ka ta ka thia ka dem ka bam ka di ka pule puthi ka jingmane blai bar bun ki wei ki kam ki la thot lut ban la ki la sange lot kom banong yi ngila sha temrao ha ka klam COVID-19 bada pedeng kini baro dan shibun ki bri ki bas syakri IT ka jing em ban yarap lem yangi ban penbiang ya ki e baro bar ka jing ha pedeng jo ka jing khang dam dan na peneng jungi ki bla IT la ka jing em na ka benta ka jing suma sukher ya ki bapang masdam kom ka ni ka jing rakhe Independence Day ni kan mau buram kan mau ye bat ngi songu ya ki doctor ki nurses ki pulit bat baro ki nong trei ha ki frontline workers ki bala syakri yangi bala IT ya ka jing ha ka jing le persya yau knyang jing pang COVID-19 to blay un ai ka jing suk beneng ya ki tu bala khlat no na ka daw ka jing trei na ka benta ki bapang mistam bade ki tu pat badang im bakin yai kot ya kia banyai teng ki kamba bha jongki haka state Meghalaya jongi baro ko wei ni kan mau bat ai kublai kerpang ya baro ki nong sen sha jo kari India jongi kam ta me ka jala joka state Meghalaya jongi ki bor panyai district ki bor shinong ki seng treman subha ki kun hun niam ba pher ki kun hun le kam isnei bat ki riu shimet ki bala trei borba ban te la kam mi ka jing priang jokane ka khlam na kwa banong kublai shibun ya ka jing trei shitam ba ka jing la bha jong phi ya ki parabril bat ki parado parasnam ki badon kam ya ka jing rap mar kaliang ka jing rap jong phi ka wanra ka jing job ka jing lai lot ya ka ri ba ka jai ban riu naw ne khyang jing pang bat ne ki wei ru ka jing e ba ka jing sha te sha khom Nyai songu ai kitu baro ki balodon kiti ban no senyang haki po jong ka jing e paro
Tungin ya im kum kinong shong shinong kibad don ya ka jing lai luat ka bashisha. Ka jing kit kli ya ka jing im ka tagamot ban lep ha. Ya ka badai ban le ban treshitom hakir kom kerdan ba per. Ban im ha ban kian ka jing long brau ha ka jing sha te sha kom ba per. Dai ban treshitom ban kian ka jing sniu baro ki badon saudong saukun ka state jungi. Ban yadai ya kaneu ka siam. Ban yadai uput usam jo ka state jungi. Ban yadai ka diti ka dustur jungi. Ban nyau buram kam tam ka mariang klem penjat ya ka. Ban light nya ka jing e ki babon ba ker saudong jungi. Para nong sang sinong baro ngapen selur ya pi baro ki bompat yo apat ya ketika ru ban le sim ya ketika. Kadai ka lat ya dan o COVID-19. Bat kalenti sa kajingwan pai biang ya kajing em kum balong menchua. Klam jing perking hagayat kayeng hagatrei kakta hagamai kaji hagajing lech sakri lech sakijing school si college bagajing trei office repair. Ngapen kut ya kani ka kubot changa dagajing duai yau blei trai kan rat unong bu nong thau nong pendap nong penbiang bo unri usumar sukher yang ibaro ban dup long ki baklo bakoj bakia krat hagabor jing mut chiperkhat baraka met barkapat kamtam ka mesim jong ka jing lai lut go blei trai kan rat namar kata ngakarpat ret ya me ba men kar khu kari India jongi barok ka wei kinong yalam barok kamtam ka state Meghalaya jongi ya kinong yalam kinong peniat ya ki barok ki hek ki han kamtam ya barok kinong shong shinong bagin im ka jing suk ka jing abhaya miat ngin em ka jing kemen ngin em ka jing lai lot bashisha pelai yang ina ka pang sitam pelai ni ka jing sha te sa khum haki bod jo ka jing dum jo ka ne ka perthei do blai kan rat un kar khu kar da ya phi baro kinong sang shinong jo ka state Meghalaya jingi ukpa barukhon baruman sem ba khoi amen khu blai ya phi baro methila dhanyabad jai hind